Kumno Bah Hap? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki sula lyngba ka shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Khublei shibun. U Bah Sanbor Shullai, MLA ka BJP na South Shillong bad Myntri Sorkar Jylla, u la pynpaw ba ma u hi ïa lade um sngew ei hynrei u sngewsih na ka bynta ki paidbah kiba bakla ban jied ïa u Vincent H Pala kum u MP Lok Sabha na Shillong seat. U la ong ba lada ki paidbah ki jied ïa u kum u MP, un jin da la long mynta kum Myntri Sorkar India ba dei peit ïa ka tnat Development of North Eastern Region bad Sport, bad un jin da la wanrah da ka dud bad ka ngap. Da kaba kynthah ba u Bah Pala u hap shong bam sohot 5 snem ha kyndong, u la ong ba u Bah Pala u la kulmar bad ynda la ïoh appointment kum President u la pynjot syndon ïa ka Congress. Te nga ong 36 tylli ki seat, sir, ngan jop kumno, ong jied ki aw. Jop, ong ka, I'll try. Tang iwei constituency ruh te hap trei mynta shi. 36 constituency shi bnai trei kumno. Ong Shullai ji jied ki aw. Tumrali DoNER denge. Development of North Eastern Region. Sports denge, tum jawan hai na, sports denge. Jied ki aw. Te nga ïa lade ngam sngew ei, nga sngewsih ïa phi seng paidbah. Ïa ki samla sngewsih. Khlem nang ban jied, jied. Ïa, nga khlem jop. Dari ba jop la ïong Union Minister of DoNER bad Sports, katno ka dud ba ka ngam la wanrah. Hynrei ïa bakla ban, bakla phi ïa sngewthuh ba peit peit jngai. Ïa jied i Bah Pala i bapli ha kyndong bam kata sohot 5 snem. U la kulmar u la long desperate kane te po Delhi tip shu ka wanrah bad sa ka appointment kum president u pynjot syndon ïa ka Congress. Dadi ba jop ba sngewbha da kum beringa. To kaba la dep la dep nangne phi ïa kine ki baroh khoit kaba next kan ka BJP baroh phi ïa.